kublai pi baro perlok ke step ke besuk ke bekamene pi baro haka history jong ke FIFA World Cup ke we kari na ke we ke deulin nong ke berit kala shimenta haka FIFA World Cup mentau snap araja arpan kru but haka ne kanti kila yak hide arsen kamu kila draw arsen ya ke jinya khun but ke jinya lekai menta ke step ke long ka jinya khun ka bakrau ho pedeng ka berde persyaya ka Uruguay kumta pelok ka Cabo Verde kalaya khai ya ka jinya khun persyaya ka Spain ha ka jinya khun ka baladep kumta ka jinya khun ka ba ka Cabo Verde kalaya khun persyaya ka Spain uno apkol jongka Virginia ulala banya da ya ki bol Nielsen but ha ka jinya la kai menta ka step ru Virginia ula pan iya ka jinya la kai ka ba baba but penlong ya ka jinya khun ban ya khai mar arkol but wat ha ka jinya la kai menta ka step ngamla ban ngei ba ka Cabo Verde kala bat ya ka tim ka ba he kum ka Uruguay ban ya khai nung kong ka Cabo Verde kala thep ha ka minute ka ba arpa way nung ta pade ka Uruguay kala thep arkol ha ka minute sau bat sau san rengkat bat kapor bala pencelan da san minute kemudian kala ngam car ha ka te kapor bat kinong kersan jong ka tim Cabo Verde kila ngam car kila ngam si shibun bat kajian kun kala long haden ba ka Uruguay kala yo ban thep arkol ya ka Cabo Verde ngal perkhat ba ka Uruguay kan thep yang hanre kajian lekai kala khongpong kirang ya lekai ke Cabo Verde kila ya lekai ba hadu ba kila yo man thep yang ha ka menit ke ba riu pe way bat unong apkol ka Cabo Verde Virginia ru lapan i ya ka jingla banya lekai ba hak kene ka jing kun mentaga step hak tu singi ka jing lekai persya ya ka Spain ngas ngau ba ka jing kun kala khai namar ka jing bakla jong ka Spain bat ka jing ya lekai ba jong apkol ka Cabo Verde hanre haden bangalape ya ka jing lekai mentaga step ngide ban ya ro ya ki nong ya lekai ka tim Cabo Verde kilapan i ya ka jing lekai ka bahatu baki nong ya lekai ka Uruguay barok we kila shim jing e kumta pelok kene kare ka update jong ta step ban yo social ki update ki bede bat ka FIFA World Cup ngaba like but subscribe ya kene ka channel berpide ke fans jong ka tim Cabo Verde ngaba comment apa ke comment section ko boleh sebut